Ha ka jingïalehkai mynne mynstep ka France pyrshah ïa ka Morocco. La rah noh ka France ïa ka nam jop da 2 gol la 0. Ki ar gol jong ka France kiba la ïoh ban thep da shi gol da u Kylian Mbappe bad kawei ka assist. Nangta bad shi gol u Dembele. Ha kane ka jingïalehkai ka long kaba itynnad haduh katta katta. Wat lada u Kylian Mbappe u la miss noh ïa kawei ka penalty ha ka minit kaba 28. Hynrei u la ïoh ban thep pat shi gol bad mynta u la ïoh haduh phra gol ha kane ka FIFA World Cup jong mynta u snem 2026. Bad ban shu pynkynmaw pat lada ngi total lang ïa baroh ki gol ha ka FIFA World Cup, mynta u la poi haduh 20 gol. Dang tam Messi sa shi gol namar ba u Messi lane u Lionel Messi u ïoh 21 gol. Hynrei u Kylian Mbappe u dang ïoh tang 20 gol. Bad kum ban shu pynkynmaw ba ka France bad ka Morocco ha u snem 2022 ruh ki la ïakynduh pyrshah. Bad ka Morocco ka la rem noh da 0 gol, la jop noh pat da ka France da 2 gol. Ka long thik kumba mynta hi ka jingïalehkai ka France pyrshah ïa ka Morocco. Ka Morocco ha katu ka snem 2022 ha ka semi final ruh ka khlem lah ban pynjop ïa ka France. Bad ka France ka la jop kumba ka jop mynta da 2 gol. Ka jingïalehkai ka long kaba itynnad haduh katta katta. Kumba la kren lypa da u player jong ka Morocco ba ngin sa lah lane ngin sa rah ïa ka nam jop ïa ka France, hynrei khlem urlong satia ïa ka jingkren. Kumba shait ong mo ba ngim dei ban sarong lypa lane ngim dei ban khlaiñ lypa hashwa ba ngin sa ïalehkai lane hashwa ba ngin leh ïa kano kano ka kam. Namar ba khlem pat trei lane khlem pat leh ïa kata ka kam, ïoh lehse kam urlong. Te ngi donkam barabor ban long kiba sngewrit, ngim dei ban khlaiñ lane ngim dei ban sarong. Te kum ban shu pynkynmaw ba mynta ka don ha ka jingïaknieh ïa ki gol mo. Te mano trai ban sa ïoh ban tam gol ha kane ka FIFA World Cup? U Kylian Mbappe phra gol, u Lionel Messi phra gol, nangta u Erling Haaland hynñiew gol. Te kine ki lai ngut nga trai, mano trai na pdeng kine ki ban sa rah ïa ka nam ba ki lah ban thep gol bun ha kane ka FIFA World Cup jong mynta u snem 2026. Bad kaba kongsan tam na ka bynta u Kylian Mbappe un sa long uwei uta u player u ban sa lah ban thep gol bun ha ka history lashai lashisngi, namar ba ka chance na ka bynta u Kylian Mbappe ka dang don nangne shakhmat. Hynrei na ka bynta u Lionel Messi lane na ka bynta kiwei kiwei mo, te ba bun ki hap ban la kut noh namar ba ka dei tang ka sien khadduh jong u Lionel Messi. Te hakhmat yn sa wan da u Kylian Mbappe, ngi don da ka jingkyrmen namar ba u dang don ka chance. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki video.